Kunhun kishik paralok bajumi syakmat man lakapor banyadani sumara kami maryang kantam meki benta kawa mentru. Haka jinya lenti jengki ki athu ba hadu kumba sapau sau sien kila yo lar pen khoi ki saudong kawa mentru kentup nadu ka benta sentuk siar kajaka badan umot kyang nong ba bat ter ki benta kawa. Ki ong ba nakadaw badan uknyang jingpang COVID-19 kumju kapakhang shnong kalabu jing ka kunhun jengki berhaka khatla trik mentau benai pan kabade kasien kabasau pausan ki hendre ngut na pedeng kini kishi paralok kila milik pen khoi bat sumari ki deng badang ret hadin be kila yo bor na ka sorkar kumju na ka shnong panaliar laong bah kani ka kenti kila dan ka thong banyale kat bala na ka benta ban pen im ne sumari ki deng ret badan hasilin ter ka surok sentuk siar bat kila kentu bakum kinong song snong kide bandon ka jingkit kli halade shiman na ka banta ban sumar ya kiding badon kam jing sumar bat ki kerpat rukum ju ki bri balet syangkai syakani ka jaka bagen nong ki bale khod bat sumar ya kiding nang ta ki kentu ru ya ki pat ba bandon ka mensim I ya ka me maryang kumju da ka ban penlong ya ka ba khod bat jerngam Mana?